Parlok kani kedai ka story jong ni ubriu. Ubasham jinjar bat basham lanat bha. Yo la se phiro philong kumau. Te snap ikani ka video hado bandakut. Te ni ubriu ulong baduk baru bat jinjar bha ha ka jingim jong u. Te ha ka wei ka sngi ulio snow. Badan ka wei ka jaka sa silyang jong ka duryo. Ka badan ka spa bat ka kser ba labore ha ka ta ka jaka. Bat ki briu kliya thau. Bakalanti ban lei sata. Kalong ka ba bat ka ba jinjar bha. Namar hab ban yai lang ba. Jong ka wei ka duryo ka ba he bha. Bat la bon ru ki briu ki ba yap ha padeng jong ka duryo. Namar ki jing bat ki jing ma. Ki ba shirkei ki ba ap. Ha ka lenti ha ka duryo. Teu neu briu ulakut jingmut halade. Bat ulong. Ladangan yap ladangan imro. Ngan leg baik. Ban wat dia kata ka ksir. Kenang baki kon ki kti jonga. Kinsuk la syai le shisngi. Teu neu briu la lek se kata ka daw lanong. Bat habaw la po syata. Ula po de ka jingsuk. Bat habaw la syam ya kata ka ksir. Ula wan pai pat sya yeng. Te hakal lenti sya yeng. Ula syam ka jing hapadeng jong kata ka duryo. Namar ulay kendo yaw ne kusoy temen. Ubaju pendik ya kibriu. Man kapor. Baki yay lenti lang ba jong kata ka duryo. Te habaw ne kusoy temen. Ula kiw hakaling jong ne ubriu. Ula sedang ban pek benya ya kike barok ki badan ha kata kaling. Baru lalap ya kene ka senduk. Kabaw ne ubriu la tap ya kata ka ksir. Baru ne kusoy ula sedang ban leka ya kata ka ksir. Da kabaw kawang ya ki. Sepok jong ka duryo. Te ne ubriu bapli. Umla la show. Hande usupay da ka jing snow seat. Bad ha ka jo ka poro. Da ka jing teng ka baban yu. Bad ulong halade. Kalalong kabala no ka jing 3 minute. Bad ka jing syak shitam jonga. Ban lej wat ya kini ka ksir. Namar ha ka shiklimat bawan une unong penjot. Ula pensap ya kini ka jing 3 shitam jonga baro. Teu tauk soit. Haba ula kawang ya kita kipisa sepok jong kata ka duryo. Lawan mi kawai ka dok ha ka bahek ba. Pat ha ka jogo por une briu liyo ya kawai ka pisak sir. Ka bahap na kata ka senduk. Teu la sim ya kata. Bad ula tep ya ka ha ka pla jong u. Bat kat bau ni kusoj udang berat ya kita kipisak sir. Sepok jong kata ka duryo. Ulalap ya kawai ka pisak sir. Ka bapay tliw ha pedeng. Teu ni kusoj ula sim ya kata ka pisak sir. Ula te ya ka hawe utalay. Ban ula pelong ya ka kumukway. Ban riem ya kata ka dok ha. Te haba ula berat ya kata ka pisa. Kata ka dok ha kalangot ya kata ka pisa. Ban uni kusoj ula sedang bantan ya kata ka dok ha. Henry kala jia hang ne. Kata ka dok ha kalatan penban yu. Te hang ta kalalong ka jing yelek ka bajor bha. Hapan yang kata ka dok ha. Badu tau kusoj. Henry uni ubriu baplipan. Usupay lengo. Ya ka ka balal jia. Bad baki khmat jong u kiliyo hang ta. Bad umla ngay. Bad umla sngothok show. Ya ka jingma ka bala abyu. Hapan jong ka ni ka duryo. Te namar bau tau telay. Late yu ha kata kaling. Kumta ka ni ka dok ha. Kalatan lang yaw ni uksoy bad ya kata kaling ha ka jok kapor. Te sa shipang. Kimla sngothok. Kani ka dok ha kalatan ya kata kaling. Sherod jong kata ka duryo. Bad kat ba kani ka dok ha kadang tan ya kata kaling bad yaw ta uksoy. Kani kaling kaladay tanra. Ya we umau bahe bha. Bad kum tau ni ubriu. Ula set na kata kaling. Sherod jong kata ka duryo. Te ni ubriu ula im da kasay. Na kata ka jingma ka ba abiu hapadeng jong kata ka duryo. Te kum tau ni ubriu ula payeng. Klem kata ka sisenduk ka ksir. Henry udan halade. Tang ita iwe pisak sir. Ibaw la sep halade. Na kata ka jingma ka ba uye kendaw. Te ni ubriu na do kata ka sngi. Ulalong ubriu badap da ka jing sngongo. Wala daw yo tang kata ka way ka pisak sir. Henry ula sngongo pat. Baulalay im na kata ka jingma. Wala daw umyo ya kata ka sisenduk ka ksir. Henry unang pat. Ban sngongo ya kata ka way ka baulayo. Te kum taparlok ka jinghikay na kanagijing itok kana kalong. Balada pitre sitam ka no ro. Kindon ba kibriu. Kiban penjot. Kindon ba kibriu kiban lekay. Ya kata ka jing tre sitam. Ka jing tre minat jong pi. Kindon ba kibriu kibam sunyo ya kata ka jing tre sitam jong pi. Te kum taparlok. Tolong kibriu kibadap da ka jing sngongo. Wala da pimyo ya kata ka babon. Henry sngongo ya kata ka ba kendiat ka ba pidon. Bat ka ba piyo menta. Te ka jingsuk kan wan happy hadin pat. Kumbau ni ubriu ro ulayo ka jingsuk bat ka jingkemen. Hakayeng ka sem jong u.
bat ki khon ki kti jong u tang da ta khandiat ka bau don bat ka bau yo unang ban sngongo te kum ta perlok ngangai ba phelio khandiat ka jing hikai na kane ka jing thok khana te perlok sngo bhala ye kane ka video share ro ye kane ka video sha ki perlok jong phi bat wat klet ban subscribe ye kane ka channel ini kan do pat hakawai ka video kublesibon